hakaba nangkong kene kapor ngasim ka kabu ban panso pansap iki parlok adin banga ngalajon aga parti BJP aga 10 tarik Januari mental adon masih benai dunai le persyang ban ditrai ban ka parti na ka bata kumno ban pengklanya ka parti bat nga ladon jumut hiru da kajing ya selok bat ki parlok kajing ya keren kiru paj ba kabaki kwa yang nga bangan ya le election MLA kani ka kati tidak ka jing sokhia ngaru ngala persyang hi ngala tap ya ka application jonga na taban pan tiket na ka parti harangkat bat ki parlok na kanong po konsumsi saungut ya dan ki aspiran kandidat ki baya kwa ban apply tiket tekat badang ya kisi ki por na kaliang ka jonga adin mangala perkhat baha na ka banta ka ying ka samru mdaya sya ya khlan ki parlok ru bikin like ban confuse ya dan hadu laingut sangut aspiran kandidat te nak ta kadau ngala perkhat benia bahai gane ka kam nga pensngau no ya ki bahing bahasam ban ngala pensngau ru ya ki parti high command hadu ka state hadu ka sentar ba ngan withdraw no ya ka application apply tiket junga te dakini ki jing persyang ki junga ngaso ban panmap ya ki parlok ki ba ki ba thoin ki ba angnut ki ba kwa yanga bangan yale ki election bangan yo alat ban sekri kum MLA kani kapor kena ki daw ki bom la kiar jing bom ya syai ya klanya yang asam na ka daw jong jing kwa junga bangan yo ban trei kambharu na ka menta ka parti hapo ka district bat le sewat sabar jong ka district ru namar ba na kali ka parti kala apon nga kala jid nga kumuway na ki secretary jong ka state Kisan Morsha in charge ya Kariboy district bat kumjo ri ka is kasi na ka daw kapor ka mangala ban pelat ka balai na ka kamying na kwa ay ban concentrate ban yarap lem ya ki wegi konsusi lada ka parti ka don ka jadi ka daw ka bang kwa ban panpau ha ki lok ki jor ki ba ki ba thoin ki ba angnut ki ba kwa nga ba nganele ka ni collection ka ba akan ni ka puak ta kini kentin so ban ay ka jing kublay karpang ki perlok ki ba ki ba angnut bakin namso namar ba din mangala yo tuat jumut na ki parlok jonga kunjo ki rupaj ba ki ong kapor kala khamdir balai pimuan nadu kini ki sibanai arbanai mensua tikade jing sisa tena kadaw ka jing lengkot ru kapor bat kunjo ka jing bom la saya klanya ngaru na withdraw no ya kene ka jing pan tiket bat na kloiru ban ai ka jing trilang yano ino baka parti ka suday ban ai tiket ya kini ki laingut nganam la banong kumnom no ngap diang sobha ya ka jing simrai jo parti hai kumat tiket kum ka jing tip phi manupat banyo ka tiket na ka parti BJP banyakon nanongpo constituency katkum ka jing tip ka junga ka jing tuat jingmut ka junga bat ka jing yo ban slok iki katto kan ki riu kumat hapo ka konstituensi kumjo ka district te ki kham isan khmat yaw ba city nongrum namar budai u breu bala senior u breu u ba la tresitom hero hot ngimla banlen ikong merian ia trei rangkat bat ulok jong EPS tour tenrei u ba khamlong aktif u ba ala persyang ban simkia ban ya kendu iki kam kendu ya ki parti leader kumjo ki rupaj ba ngayo hi ka kubor ba u kham trei u ba city nongrum rangkat bat ki nong trei jong parti te ngasu antat aga jumut junga ba kila ban consider yo te haba phi mele shu pat ka election kini kinong kersan ki jong phi hatu ki kloi pan man kersan no candidate baka parti kanjit banyakon ka election na nongpo namar ha jing long breu khambun sen hi ki paj ba jong nong po konsensi ki pej breu kim da de than ba ki but ya ka parti te habala syong mga ban komandut ya ki ngamnut iban ong ba yang ini le chata te
ngamla aban ai ka asuran dan banong ba kinbut baik kat sabalin manga habang mga dalde uba makiki kwa ngala sange na kanay ka jinga lenti henry kato kat ni kiba senya alut na dong syadong yanga te kindan ni kinbut hibat nga syaba nga yalam ban kersan Te kindiat pidon na iyo ban ay jengmot ikipai ba jo kanong po constituency. Habay de bakane ka election araja pola. ka de ke jingkeli ka basu tenat ba nakaliang jungaru kum uwe ubala ju syakri nga so de ban ai jumot ya ki pat nong sungsong kanong po constituency ban jit hi ya ki breu ki badon sisa ka jingkit kli ki breu ki badon artat ha kalenti jong ka jingyo ban ya trilang bat ke sarkar kami kenang ba kino ki kampen roy kila bentulun kamba hapo ke konsensi tengah sude ban ai jumut sude ban pasat ya ke jumut ke badon hanga te kumangitip ka sarkar BJP ke badon hapo Delhi te hang ni hapo ka state ke jungiru mde tangganong po konsi wat kiwi konsi ru kila de ban perkhat ya ki kandidat ki ba ki ka BJP ka penyeng Henry ngamong ba ki day ban butlut ya kata ke BJP Henry lada ka parti kanang banjit sisa kan ai sisa ya ki breu ki bla kham sempang ki breu ki khamdon ke ji trelang ba ba ki breu ki ba khamdon ka experience tengah sude hi ba ki pajba arkin ya butlang ya kita ki kandidat ki ba ka parti gajet